Kane ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwanlang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ka sarkar Meghalaya kalarai ban bu ya ka jingthau nagabenta ka jingkhya ki plakot jong baro ki khana school bat mana ban ambu homework ya ki khana class 1 bat 2. Banjor u chairman ka Prasar Bharati u A Surya Prakash halor ka jingdan kam ban buram ya ki sengsan hima wat hapdeng ki jingya pher ki babun hakapor bapen I ya ki program election. U Chief Executive Officer ka Shillong Municipal Board ula penbena ba kathan khandai lat kanlong ka jaka bamla ban bret nyot pathar nado menta kasmi. Ki khubor ki babnya. Kom ka jing persang ban penduna ya ka jing khya ki plakot jong ki khana school ka sarkar Meghalaya kalabu ya ka jing thau na ka benta ki khana jong barok ki class bat manaru ban ambu homework na ka benta ki bapule class 1 bat 2. Ka sarkar kalabu ekini ki kendon kat kum ka jing board ya ki jing tha jong ka ministry jong ka human resource development ka sarkar India ha ka be dai bat ka jing khya ki plus school bat kum no ba kata ya ka koi ka khya jong ki khana school. Kat kum ka jing penat pai ba bala pelai da iba Donald P. Walang ibalong Chief Secretary katnat puli puti ki school kindai ban I homework ki khna lai tang da kitu ki bala bu da ka embos ka ICSE lani CBSE kat kum ka jing tha jong ka sarkar Meghalaya labtha ru ki khna school bakin ngan puli yang kato labtha ru ki school bakin pen bor ki khna school ban wanra ki wei pat ki kot nalor ki kot school bala bu ka sarkar jilla kalabtha aru iki khliat jong ki school bat ki nong hikai rukum jo bakin thau ya ka routine school hakata ka rukam khnang ba ki khanna school ken light na ka bucket bon tli ki kot lani ki kopi sha school. U chairman ka Prasar Bharati u A Surya Prakash ula banjor halor ka jingdon kam ban burom ye ki seng san hima bat nong san hima rukum jo wat hapdeng ki jingya pher babun jong ki hakapor bapen I ye ki program election bat ki. Ya kane u Prakash ula pensngau ha ka jing play ya ka jing yalang halor ki kam ki bedai bat ka jing sam ye ki khubor election leng ba ki lat pathai khubor ba pher na ka banta ka general election 8000 khat khandai. Ya kane ka jing yalang la penlong da ka news services division jong ka All India Radio bat DD News. U Prakash ula ong ru ba ka election kala ai ya kalat ban yo jing hikai halor ki babon ki phang ha ka imlang sa lang bat ha ka yo ka kot. Haka bakran haka nika jinyalang u secretary jong katnat information bat broadcasting u Ahmed Khare ula ong baki khubor naka AIR bat DD News kidai ke bala pau nam naka benta ka jingla ban shania yaki kabalong kabadan kambha khamtam hakipor ke bamenta. Ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC kala hukum ya u Director General ki pulit ka jilla u R Chandranathan ban penlong ya ka jing toket halor ka jing le don bor ki he pulit ya armut ki brio ha artli ki jing ja ba pher ki bela ja hatura bat Shillong. Ka commission kala penmi artli ki hukum hadin bakala yo ya ki jing ujor na u mancheng di marak bat u manovan masar na Shillong. U PJP Hanaman ubalong udukhat ka MHRC ula penij atli ki hukum hakaba ula btha ya u DGP ka Meghalaya ba on penlong ya ka jing toket halor kitai art ki jingja da ka baong ba unang penya ya ka jing toket udai banlong officer u ba ka kerdan kan dai hapo jong u Deputy Inspector General ki pulit DIGP pat badai ban penpoy ya ka report ka babnya hapo laipos ni nado balayo jingtep. Lapanha Perdano Hanin Kasmi ya ka jing rakhe ya ka Rashtriya Kishor Swasthya Karyakram RKSK campaign kabalong ka program banyalap pat ba halor ka kwat ka khya jongkitu ki bedang khie samla. Hakate ka jing yalang panha perda lapanlong ha Sosotham Auditorium but u Additional Chief Secretary ka Meghalaya iba PW Ingti ilalong u Kongsan. Ha ka jingkren jong iba inti ilaong ba kane ka program kalong ka badan kambha namar ba kathmu khnang nakabanta kitu ki badang khie samla kabalong ka por jong ka jingkala naka jinglong khana shaka jinglong samla sho ilaong ba kane kalong ka por ka bakta bha ya ka jinghe jingsan jong ubrio kumta kalong ka badan kambha ban kit khia ya ka koi ka khia jong ki
ha ka bedai bat kane ka Meghalaya Cycling Association ringkat ka jingya trailang bat ki bor penya jong ka district East Khasi Hills bat ka district sports office Shillong kala penlong ya ka jingya tait ba da ki cycle ka balas dang na State Central Library ha jowai pat la penlong ya gajing ai sumar ai ha district library jowai ya ki samla luot ki badan hapdeng shipau bat khat khandai snam karta kane kadai ko All India Radio Shillong ka bawallam chapi ya ka khubor Chief Executive Officer jong ka Shillong Municipal Board ula penna pat ba an pentrai kam ya ka Operation Zero Litter ka balong ka jing persang ban penlong ya ka thain khandai lat kum ka jaka balalat na ka jing bret nyot pathar na do menta kasni ka khatsan tarik urumpang ajar khat khandai kumta na do menta kasni la maham ba ombet ban bret pathar ki nyot ki nyer he ki lenti ki sengkien ki rot surok ki nala la ne kinu ki jaka ki balait ha ka te ka thain bat kinu ki ba pen khai nya ka ne ka hukum kin ngat ha ka jing pen chitam kat kum ka an Komshi benta jong ka jing pen kot ya ka jing rakhe ya ka jubilee ksiar ka AIR Dibrugarh la pen long ya ka jing plan halor ka phang ka jing pen I la ni pen singau pat ba ya ki program ki basngau tanat ba ki bathamai ki jing e bat ki lan ya ka ni ka jing plan la aido Deputy Director General Technical ka Prasar Bharati New Delhi Joshi ulabatai bnya ya ki jing e bat ikilat bathamai jong kilat pathai jing pip kum ka radio kham tam ki badai jong ka sarkar ha ka jingwan mi ki jing start technology ba menta ya kani ka jing rakhe lapli da Professor Dr. Nagen Saikia ubalong President Barem ka Assam Sahitya Sabha kani ka jing rakhe kalas dang nado menchisngi bat ansa penkut no ya ka menta kasngi ka cabinet committee ka badai pe iki kam ki bedai bat kayo ka kot kala ai ka jing menjur ban beteng ya ki scheme ki bahap hapo ka program ka ba pe ya ka roi ka par ki riulum ST hadu upnail ber jong usnam arajar arpau ha ka jing kran bat kinong pathai khubor hadin ka jing elang jong katai ka committee menteri ki kampi sa tingka Piyush Goyal ula ong ba palat shipau klorngot ki riulum ST kinyo jing mentoi nakani kani ka scheme kan kentiu ru ya ka jing la ban le janai ki jing chakri bat ka jing pen poi ki scheme sarkar she ki than ki baduna ha kalyang ki lat kamai ka ji ka koi ka khya ka pule puthi lingba ka jing trei bat ki seng trei man sobha ka Anthropological Survey of India for Northeastern Region kala penlong ya ka jinyalang basisngi kabala ai kerteng Mahatma Gandhi ba ka thain chatai lammi ngi ya kani ka jinyalang la penlong hanen kasngi ha ka Regional Center ha Shillong kum kadak ban kenmau buram ya ka lengkhu sngi kha ba shispa sanphau jong Mahatma Gandhi ya ka ba ansarakhe menta kasnam ha ka jingkren ka baula ai ka te jingalang Professor Vinay Kumar Srivastav balong Director jong ka Anthropological Survey of India ula banjur halor ki jingle bha jong Gandhi ya ki para breu bat kumno ba ka khubor jong uni riu kraw halor ka jingye shong ya sa lang ka basuk klem ka jingya snam ka long ka bayahap e bat ka jinglong jingman ka imlang sa lang hakini kisngi menta Lathong ya Sushil Chandra balong Chairman jong ka Central Board of Direct Taxes kum Election Commissioner bathamai kari India Chandra uday officer balapas ya ka Indian Revenue Service House nam khatkandai spa prapo ban penkut ya ka khubor sa shisien pat kimat bakongsan ka sarkar Meghalaya kala rai ban bu ya ka jingthau na ka benta ka jingkhia ki plakot jong barok ki khana school bat mana ba ban ambu homework ya ki khana class 1 bat 2 banjur Chairman ka Prasar Bharati A Surya Prakash halor ka jingdan kam ban buram ya ki sengsan hima wat hap deng ki jingya pher babuon hakapor bapen ya ki program election Chief Executive Officer ka Shillong Municipal Board ula penbna ba ka thai khandai lat kan long ka jaka bamla ban bret nyot pathar nado menta kasngi bat katung ila poy ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaje ginya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban board da ka khubor ka tin Pareng ha ka por pra khasan minute kane ka dai ka All India Radio Shillong